Khublei shibun paralok, pdiang sngewbha ïa phi shisien ha kane ka channel. Mynta ngan wanrah ïa phi kane ka video kumno ban shna profile lane ban buh logo ha ka video kaba ngi edit na u Alight Motion. Te mynta ngin sdang ïa kane ka video. Ngin sdang ïa kane ka video da u Alight Motion. Ïa u Alight Motion phi lah ban download na Chrome mo, Alight Motion, Alight Motion without watermark, phi lah ban search kumta ruh. Te hadien nangta phi leit ha une u plus hangne. Bad sa ai katu ka ratio ba phi leit, phi lah ban leit da utu ratio 4 ratio 3 mo. Hadien nangta phi leit katu ka background, phi lah ban ai kano kano background, phi lah ban ai light green kumtu, phi lah ban leit kano kano background. Hadien nangta create project, hadien nangta ynda phi la dep create project, phi leit biang ha utu u plus. Phi leit biang ha utu u plus, hadien nangta phi choose mo kane, phi don ha kane kawei, don kane mo, phi choose kane, kane, choose katu kawei. Phi lah ban tan ïa une, phi lah ban rah ïa une kham shawa shatu mo, kham shane, kham shapoh shane. Hadien nangta phi lah ban pynkhein side mo ïa utu, phi lah ban leit hangne. Hadien nangta phi click utu, hadien nangta phi tan shatu. Te la biang katu, te ngi donkam lai tylli ïa une mo. Ngi donkam lai tylli. Phi lah ban click hangtu bad ai hangne. Click hangtu bad hangne ha duplicate, duplicate layer mo hangtu. Bad sa kawei, phi click biang hangtu hi, bad click biang hangtu, bad click biang duplicate layer. Ngi don lai tylli. Mynta, hadien nangta ynda ngi la don lai tylli, ïa kane kawei ka shape ngi click hangtu, bad ngi leit move and transform. Hadien nangta phi lah ban leit shatu mo. Nangta kane ka second mo, kane ka second phi lah click hangtu bad move and transform, phi lah ban leit shatu. Mynta la biang katu, phi lah ban ai color mo, kane ka shape 1, click hangtu bad ini color and fill, color and fill bad hangne ha color phi lah ban choose mo. Phi lah ban ai kano kano kaba phi itynnad color. Hadien nangta sa second mo, shape 1 ne ha kane une uba ar mo. Ne, hadien nangta color and fill. Hadien nangta phi lah ban choose uno uno mo. Phi lah ban ai da ka green da. Phi lah ban ai da green. Hadien nangta phi lah ban ai kano kano kaba phi itynnad. Hadien nangta une uba, une u third mo. Hadien nangta color and fill. Phi lah ban ai kano kano kaba phi itynnad. Nga lah ban ai da kaba rngam hangtu, kane ka lah ban ai da kaba, kane kawei ngi don ar tylli ba stem. Phi lah ban choose da kano kano kaba phi itynnad mo. Lah ban ai katu, nga lah ban ai da katu mo. Hadien nangta, ynda la dep kane. Hadien nangta phi add sa kawei ka, leit biang plus hangtu bad ai kane mo. Ïa une u lah, phi lah ban pynkhein ïa utu. Phi click kane mo, kane kaba nyngkong hangne. Bad sa click hangtu move and transform, move and transform, hadien nangta phi lah ban leit hangne. Click hangne bad sa pynkhein mo ïa utu, bad kham pynkhein side khyndiat. Hadien nangta click biang utu shape hi, click move and transform, phi lah ban buh khyndiat hangne mo. Khyndiat ha kumtu. Hadien nangta phi click biang sa kawei, add biang plus hangtu bad ai une mo, une. Ïa une phi lah ban rah biang move and transform. Ïa une shape hangne ha une nyngkong ruh mo. Click hangtu bad move and transform. Nangta phi lah ban rah ïa utu hangne mo. Phi lah ban click biang hangne bad pynkhein, ai rap khein mo katu ka side jong u. Hadien nangta phi lah ban ai color mo ïa une. Phi click biang ïa utu shape hangtu, ba nyngkong hangtu color and fill, phi lah ban ai mo da kano kano color. Lah ban ai da kaba stem mo. Ban ïatoh ha une u line uba na, ha une u line middle line hangne u pyrdi mo. Hadien nangta te ïa une u shape 2 hangne phi lah ban Katu mo, lah biang katu. Hadien nangta phi add sa kawei ka. Hadien nangta phi add sa kawei ka, phi lah ban add sa ka profile jong phi hangtu mo. Click biang hangtu. Plus hangtu bad ai kane mo, kane kaba circle. Ai kane ka circle, phi click hangtu circle 1 bad move and transform. Hadien nangta move and transform phi lah ban leit biang hangne bad pynheh khyndiat mo, hadien phi lah ban move and transform ïa u, phi lah ban leit hangtu mo. Hapoh hangne. Phi lah ban leit hangtu mo, hadien nangta phi leit hangtu ha circle hi bad click hani color and fill. Hadien nangta phi leit hangne ha star hangtu bad sa select media bad select da ka profile jong phi hangtu. Phi lah ban select da kano kano mo. Ngan ai tang ka example, hadien nangta phi ynda phi la dep select hangtu. Hadien nangta phi lah ban ai, hadien nangta phi click hangtu circle, phi lah ban ai stroke ïa utu mo, phi click hani border and shadow. Ynda phi la dep hangne border and shadow, phi on ïa une u stroke hangtu. Bad phi lah ban choose da ki color mo, phi lah ban ai da kaba, da kano kano, phi lah ban phi itynnad. Hadien nangta ynda phi ai ïa une mo, kam pyn, hangtu. Hadien nangta phi lah ban tag lane ban ai katu ka, phi lah ban tag mo da ka kyrteng jong phi, hangne ngan ai example ïa phi hangne ban tag hangtu. Tag hangne about mo, example about. About edit mo, example kumtu. Phi lah ban ai color mo, example ngan ai, to ngan ai da kaba, hynrei phi lah ban choose kane mo. Phi lah ban ai kano kano, tang ka nuksa ngan ai phi, phi lah ban tag kumtu, phi lah ban Ta hadien nangta katu, kane edit phi lah ban leit hangtu hi, ban ai rotate hangne, hangne ta, phi lah ban rotate ïa une. Nangta phi lah ban wanrah ïa u hangne mo. Tang kumtu hi ka nuksa ngan ai, tang ka nuksa, tang kumtu bad hangtu phi lah pynlong tang kawei, kane la mut la bun palat mo kane ka, kane hangne mo. Phi lah ban ai tang kawei ka line, tang ban pynshem lang baroh kane ka shape hangne ban pynlong tang kawei, phi lah ban click hangtu, bad select all layer hangne. Select all layers, bad click hangne mo, hangne. Tang ka long tang kawei. Ynda ka long kawei, phi lah ban move ïa kine, phi lah ban pynkhian ïa kine. Phi lah ban pyn click hangtu bad phi lah ban pynkhian mo ïa kine. Phi lah ban ai kin pynkhian side ruh lada phi kwah. Hangdien nangta phi lah ban wanrah ïa u kham shatu kumtu, phi lah ban rah kumtu. Bad hangdien nangta phi lah ban add ïa ka video jong phi. Phi lah ban add ïa ka video jong phi. Phi lah ban add ïa ka video jong phi. Phi lah ban select ïa ka media mo. Phi lah ban select ïa ka media, ïa kano kano ka media jong phi ban edit. Example ngan pyni ka, nga, kane nga pyni phi tang ka nuksa. Hadien nangta phi lah ban edit. Kane ngan pyni phi tang shaphang kane. Tang kumtu hi, te khublei shibun, lada phi itynnad kane ka channel, sngewbha subscribe. Bad ngan pyni shuh shuh ïa phi ki video nangne shakhmat. Khublei shibun, ngin ïashem biang ha ka video.